Harangkat ki umat ki bas ngausi ktang ya kamet basa jong kakong wan saralin wan yang harangkat ikun kentai balasai na kapo jong ka latep don buram haulum jingtep kabalang presbyterian ti sau nongstoin ha kasngi ublai haswa ban tep kala don kejingle niam balasaki dagi hajar ngut ki pajba ki balawan ban yeshim benta pat ban pentengan ya ki bahayeng hasam laban kedau bah kajan mit jong ka artare ku rempang hakapor kumbahan rus teng janmet katai kelong kemi keladu no ialah kejingim harangkat ikun badon hakpo hadin bau tengah jong ka uba kilaya syongklan ubiang kupar nong set ulawan man penyap dusman dak bapom dak waj naki benta jong ka kli kani kelong kemi kelaklat hasyan hak jingi kren bagi bahayeng hasam kalau ong bau tei kurim dei ulaya tho kanti kurim dan beram hak arfu pratri kurdo pra arjar arfu ar bat kekong wan saralin hanrai ulai syongklat mentala kumba hanriu benai ai katai kelong kemi hak jing sisa kal ap kemi lenti ban khano ikun satang da kisngi hanrai ke bas ngausi kala hapno haka apot jong jing sya penyap dusman Ling koi na kasnong ki sao no ston si imsip. Kadai ka kun ka basan na padang ki kandai ngot sipar. La kaya I ka katlai terik Julai jong ka snem kat kandai spa kandai punyo. Haka bayadai bat ka jinglong jing im jong ka kalip wan saralin wan yang nadu dang kena kala long ka kena ka batipsi kaba kongo ilaki kimi kitpa kaba nang ban hipat buram ilaki jong kimen kipara kimina kimisan kalong ka kena kaba smart kaba sting habaro kiliang la kalong haki kam ying kam sem ka trei ka kta ka pu ka dai kaba kimi kitpa ni kimen kipara kina binsya ka kongo pat kloy ban leh haka biya dei bat ka jing pule kalit wan saralin banyan anda kala dap saus nem karta kala sedang banlik school ningkong hakal LP school latway tang nang ta ya ka kelas 1 hadu kelas 12 kala pendep na ka KGPC North Higher Secondary School ti Sao bat ya ka BA pat kala pendep na ka Nongstoin College Nongstoin haka kam syakri Iwan saralin wan yang nadu bakadang rit kala long ka kena ka basmat bat minot ban le chekijinya senglang kalong kanong yakit ya ba ya baro kikam nadu ka jinya seng kena ka jinya seng samla ka jinya seng kentai hapo ka balang bat kalong ru ka dekot jong ka standing choir jong ka jinya seng samla jong ka Maurusia district haka kam syong ka syong man haka arta ka ba pusan snem yuan saralin wan yang ilawan ra ya ka kubor ka basu I basu kemen ya ka ying ka sem ka kur ka jaj ya ka balang kilok ki jor kam tam ya ublai nung thau nung bu kata ba ila yo ban pendap ya ka jinya tho kan tiu kurim badon burom jong I bat ubiang ku panong si haka arpu praterik Desember jong kasnem arhajar arpuar hapo kabalang presbyterian tisau hooj nimla banlen basipor kilia imsuk imsan henrei na kino kidau ka jing bom ya sutu jingmut kilia syong klatno kumba katu ka nepor badai haka ar terik Februari jong ka kasnem arhajar pusau haka pon riusiteng baje janmit ba ulo badum ulawan ban tapia kaying kasem haka ba nyimla ban mudur ban pediang ba ulok jongka klem jing isnei klem ka jing yatib lem ulawan ban sim jendat no ia ka jing im jongka haringkat ine ikun bakalapun kaban sakhano sian tang hakine ki khinyat si ya kane kalong ka history lingkot na kaying kasem jong inet wan sararlin wan yang kublai shibun kublai si hajaru bat haswa klatno jong ka wan sararlin wan yang
Te ni kum ka snong ni pen pau ka jing snow si ka jing snow kendir ni wan ban ai ka jing snow lam ya pi kum ka jing kasam ha ka ni ka por ka ba menta te na ka liang jumi ka snong ginum kren slam ha ka ba ya dei bat ka ni ka por ka ba menta namar ka dei ka por ka ban le service ka jing yam ka ba khadu ginum kentho ginum ong ia ha bi dei ka ni ginum kren slam chairman pastor te ngasu ong ba na ka liang jumi ka snong kendiat sya ya nga pastor ba kum ka snong ila ya syong ka emergen ka kerti abili bi ka kam te na ka liang jumi ka snong ila penbeng ba akas ni balang kata ka new terik ka por khat ui baji ila penbeng ba ngin penlong ya kata ka jingyat rally ka bahe ya ka ba barak ki kun snong na di ki klung khna kat bela ringkat kinong syongwai apo ni ka snong bangin yami pagba angki hamadan apor kharui baji bangin ya rally ban penrem hakabai dei bat ne unong le boman unong le kamsniu ya kaba la siem ye ka jing im pek klem jing le ran bat klem jing setting tukum ka snong ngisap penlong ngisap penrem jur hakabai dei ni ka kam ti nak liang ka snong ti nga sukwa ban ong wa hatu resmi kerpat ya ki NGOs kini ki seng bhalang kerpat ru ya MLA banyadan lam har de resmi khnang wakum kini ki jaj jing sniu kinum jashu haka imlang kasalang